pi parlok jonga ngada na hangne ha khodok ke bayodu pat ngade iba banasta kharpor te hagati ke klip mat na supa ban a khubor I men sim I floor kari jongi ta di iba arden mela besai moy bade emeli jokanong krem constituency ban nga susarong ru ba idei emeli jonga ba nga da kajing kemen ba kajing supya ba kajing su sempang kajing mo tukha jonga kani election maladep malakasan doyap do MI ka mangala ila kabor tamar nga kwa ba hagi lang salang jongi ade kari India ne ka jela ka jongi ne ka community jong khasi jongi khasi ke jadbende khasi ru idi menyo kino alam ki badan sya kum kata ka jinglong ana kata ka sap kum kino alam te na ta kadaw kani election maladep ila election ban kersan yo new uklur kari jongi u breu ba kloy ban mach saprang ya ke babha te akubor ding I'm sim jong ai galong ma bat ya ki wei pat ki MLA jong VVP kum ba Adelbert Nangrom iba Bright Star Well marbanyang bat iba Living Stone Kharpran bat kui ki naglam jong ni kaseng ba phi de banya be sikmat kam ba du phi leu lai phi kata kajing sempang ba phin bat ya kular ba phim de ban ban yai lai ya kular kum balong kiwi de ki parlok jungi ba sushen kabi yang kinong yang ki rayot kum kita ki khlung khna ba gila ban ai met tang sipang sibet dala klet gila kimtre suban thiet met yangi ni phi pat philong kita ki ba kloi ban ai ya kata ka jing tren hangi la de kanu kapor la de kanu klip mat de tu ble nang ku pi bat khamtam yo nang lam rang ba de pi barden mula besai mat ban beng ba ka jing ku jong ble ki jai bo jong u mun sim ku nang the sei ka jing sempang ha lo jong u ba hap jong pi baro hi de hakani klip mat ka pa nang ya lenti jonga kanang ya lenti ha ka jing im ka jonga ngasem Bai barden ila sedang ya kani ke movement kata ka hunger strike ngadu apply tarik bahadu kani ke si apply tarik u jemang arjar apply bahadu kani ke singi u ka arpu khandai tarik u jemang arpu asna apply arjar apply te kan ba kana nya serum seneng kitan ketu ni kerang ba jongi ki ba tho man iba imsim kala kata ka jinglong nang alam jong I wala ilalong kumta legislator la member of legislative assembly neki ong ba idang long man kum unang alam jong ka pressure group wa mamiswai ilong I president jong rang ba jong ka FKTGP ki ong na ba mu idang bat ya kan jo karpom tre kalong ba bakla ke ne ka jing tho ka jong kini ki rang ba jong ni ki bala I ken ba kilong ki ba sempang ki bala khamyar jum khan re man ki kimi sutu ya kesenjam ke bai sim bat kenuan ke ka voice of the people's party bai la sim ya kene kesenjam ban le ke kum kim kita kinong lam ke legislators nomor bale excuse me haba wan saki pai ba ban sajit kum kinong lam kilau bu ya kene ke kamat ke reservation policy ban kata kade ke ba ikwa ban perkelano ya kan reservation policy kum kapot katum kecikela ta kapot simong mai su wan kesan ne su wan kum kita ka eryong ila da pen pau ni kita ba bai ikwa bangin perkela ya kan bai ka juga jela jungi perkela ne kan reservation policy bai kui dikimat te kum emli bat kum ki emli kilale ga badai nomor ba kadai ka kamram ki emli ban pen thamai ki an jong ka jela la ni jong kari jong district council la kan benuru te haba u MLA la ni ki MLA ki le ka badai kum na phi su thuk ki ong ba phi le kum ka seng bahala ka seng bahalang ru hindi man kena ki seng bahalang ba ki seng bahalang ki le ki ba bale ngin su phlai kata la kini ki MLA jong ni ki sem ya ka senjam ba ka seng bahalang ka sem bale ngin su si la ne bale ngin su phla Lada kile bakla mante lane kile ka sabar jung put kata kata jing jing sya bangin kentho lane bangin surem lane sudu mensim tenga nga kerpat ya kini ki rangba jungi bandi ba pin sya pentami ha hangnu
hakan nomrem ke bomde yo phi yo ji mentoi nang no tang ma phi yo ji mentoi phi di tat no eladi le ne phi long no pan kum kimen so no pan peniap ya ki kun ki la jong tang ban yo ji mentoi eladi ta kata ba kala mo amal ka ji sebenar jong ai ki kasi jongi ki bang balada kitu ki bari tlen ada myo suban pensitom ya nur ya no ki pensitom ya ki bahaya masam la jong ki kun ki la jong telah kata kom ladang ni long tang mat kalong ba kala tengi kum kirang ba ide ban len la de taning de ban yang kanong rem ko ban ban yang subu ngayo nong nang no da ka means ne ta kala ka mom de hok ban yo te kalong ba kala kala nang ipin klan nya kata kalong ko po te ini bekerja nong ba ya kinong ilam jungi kebaya sekmat ka hok nama ka hok ka ba ublei hi udah buram ba da kenkor udah sweet the shore ba da thus in ya ka hok na ta da Yesus Kristus wan sing pertai ban pen klan nya ka hok ban pen pena yang ka hok makan long di ban long sim ha ka chim di jong ni tengi kum khang tam ka jela kristan ini mas thu bhai kan ni ba om de man sha telep no hang ke ke bom long la da long kan ni kum tumut kinong ilam ba bha jong ni kindu man sim kum ba adul ba pliu la sha stom ya ka bade ba kan ne ka senjam sim iba arden kum ju la slam ila sha stom Andre, ngangit baka jing tristom do i walam urlong hetu ko por ne ni klimat bansawan kan urlong bet. Tenga sai sisien da ka mesing bakyang kerpat ni boro kena lam. Jong ka imlang salang bam de ban man penduk mesie mi kena lam bah jongi, ki klur kari jongi, ki klawait jongi, ai bengin long wat long kinong sekela ku masyet kelong sekela u long sutra yu kyang nang ba ne kum kwe ki nong sekela yu tirap sing but ya Wycliffe sim but kwe de rat ba jongi ke rong ba jongi ke lam ni ri crowd jongi tingi ngim tang long perthai basai bak perthai bala yar ke jumut berkat hagi liang ba per ini man rat nang khong ke bom de but ngin nang ya kersan ya kini ke crowd jong kri si jongi bat jong kri India he bra kowe tai ni ke tien khub le sibun ke bra